I repeat once again, this is an important announcement to all counting halls that VVPAT slips from all VVPATs need to be emptied into individual blank envelopes after the declaration of the result. The counting supervisors and staff may kindly remain inside the counting halls as per the RO's order. Blank envelopes are available in the material cell. Thank you.
buat jong pisah. Hadu kanu kata ke jengi kun ke jong pi namar ni penaba kata ke pisah kala tuit bang te po baslo. Kad jing sisya ba ni job da ka margin ka ba lajan 100,000. Te ka kren baro sa analyze ma pi the rest. Minta apa dei pat bat kani ka namar ba ka UDP kala yo sipo si jong pi Komno habai dei ban thau ka sarkar to don kam bitang de regional front dan ban kentai ke NPP kuma ki paj ba ki anot ani akano ka benta pun ya chman Bening tong shwa ka UDP kala benta UDP bat ki wei ki regional state based parties ki la long ki major player ha kani ka sam te na kata kada ngin om ya pergi banyak ki chato la nishani ngin ni dan consultation ka balong very clear crystal clear bat ki para be job nang tu da ka sam lashibit banyo guje Khel one sini na ai sab ki ada lep ne kamera juna khel one sini khel dia anak tunggu long studio makawan silang am long po you live nilai yang lari kot orang well terus masih lang view interview kan physically mantap use mic So after the declaration of the result, so I will be giving this certificate to Sri Olan Singh Sun, Party United Democratic Party from 25 Mao Sinram, ST. So he is the winner of that.
mosam ketika remote ke area tentang ni dari ke kawasan ni ke terkait ya livelihood support system ini tentang ayo semua tambah di adin mengarami election area Kafra ngaya jan berpaiba semua adin mengalami ino ya kakam mengalami sotai ngarami election area Kafra ringisim mengalami platform to serve the people ngasep kan bangala ngaya jan berarti ngatia berarti ngabam berarti kita gaji sini ayah berarti reject ya kayak gitu persoalan bala badut tadi hagasan round ngadang syalit kasan spa reversi round ngal khalilut nyoron kalau tahu sudah ke fraspa kada sejajar kadang sing dawai ke subdivision ke pemosram tu kila ulur long kan ngam keren subdivision marba ai ngin don government so ngin secret mbak kakek kita gimana begini mata ada yang saja ngaku awan peje kita don ki development kita ihapon le karut connectivity ni dang tuna dengan persiang le kemudian bongan le dengan persiang le kadia kajing tilang buat paiba bergo government andawai ke government bagini tilang buat paiba ke mosam persiang dengan PKI bagi lama le karo adon gaji yoi bagi sibon ki apa le ke bakosan hi banjok lu sen kadai terji senia paiba senia ki jinglong leadership senia ka kam berkaktin ka ibu saya tu hiyo ya kajing senia kaba kunju tinggi bentar kiba madan jongka mosram daunan sepit enga barogi pi ke mosram gidan pun ki mix community gidan ki hajong gidan ki coach gidan ki borman gidan ki bengali gidan ki jisene ya tena border ki laya ke put so enga kapuni pun gidan jisene mar bajile nya plus tu maya ida ki sore don kano lai teri jingker pat yang apa kin ayang apa long ilam ju persusingan ya telah buat baik orang bapa mosram deciding factor dari border yang kemudian apa deciding factor kemudian hajrong iya dilang apa kita sepojar kita nak sepojar kita pun orang tangga border orang tangga oblan orang ini kain bah di uyar oleh jual ini rekar lang baik baru hanu try ketelot ke BJP bagi NPP yang ke bapelong ka tendren ke biang ni ke NPP ke biang ma hajrong ki khamdon ci sini anga nomor bang adi bu mami na nong kedong kam sini apa nong kedong kan ki biang ni jing le harus sudah Polisi sih Jari Counting as a cell of Table 9 of 19 South Shillong, private report in the counting hall of 19 South Shillong. I repeat once again, counting as a cell of Table 9 of 19 South Shillong, private report of 19 South Shillong, investigation of the 1951, Red Bin Rule 64 of the Conduct of Elections Rules 1961, I declare that Adelbert Nongru, Jayo Upper Lansor has been duly elected to fill the seat in that house from the above constituency. Sanjeev. Coba. Ji ma. Counting as a cell of Table 9 of 19 South Shillong, to kindly report to Counting Hall of 19 South Shillong immediately. Shri M.D. Karim Ansari, the AVM carrier, to kindly report to 15 Maulai County Hall immediately. I repeat, Shri M.D. Karim Ansari, the AVM carrier, to kindly report to 15 Maulai County Hall immediately. Bu, siapa ni? Dah. Ya.
बोलो जीत गया नहीं क्या जीत गया तो आपका हाँ हमको तो मालूम है सबको मालूम हाँ सबको मालूम वो तो कंपटीशन है ये हम लोग VPP थू अभी आया भारत जीता हो गया तो पार्टी दे हाँ ऊपरा ada bentan sama je hadin sama je sektor lu bro dan sedih nih kau white pak miok sedih anak tak sedih nawan anak kemat kalau berjenjar audio lah kita how pra Ngap, nah ada ngahap sih audio ni bahar adu pun teman interview ngahap beda naruh sikit ready sikit ready nah John nah biar hah Ang tu dah one last ni important announcement to all counting halls that boxes have been provided in which the black envelopes containing VVPAT slips have to be kept in it. The box needs to be locked and sealed and kept in a strong room. I repeat, this is an important announcement to all the counting halls that boxes have been provided in which the black envelopes containing VVPAT slips have to be kept in it. And then the box needs to be locked and sealed and be kept in a strong room. I repeat once again, this is an important announcement to all counting halls that boxes have been provided in which the black envelopes containing VVPAT slips have to be kept in it. And the box needs to be locked and sealed and then kept in a strong room. Thank you. दादा और थोड़ा पीछे नहीं आप पीछे ऊंचा नहीं है तुम्हारा बात तो सर खाली एक्टिंग करता ना तो वेल सिम
the certificate of election to be given away to the winner for the 15 Molai Assembly constituency. I, the returning officer for the 15 Molai Assembly constituency in the state of Meghalaya, hereby certify that I have on the second day of March 2023 declared Sri Brahmstowel Mavalia of Molai Donkwar of the Voice of the People Party to have been duly elected by the state constituency to be the member of the House, to be a member of the Legislative Assembly, and that in token thereof I have granted to him the certificate of election. Ada, Ma'am? Kada sula masih semtu bersurat. Tuh, ada. Ju. This is a reminder to all counting halls that the black envelopes containing VVPAT slips be kept in the box which has been provided. Thereafter, the box needs to be locked and sealed and then be kept in a strong room. Thank you. Thank you. This is an important announcement to all counting halls that the black envelopes containing VVPAT slips has to be kept in the box which has been provided. Thereafter, the box needs to be locked and sealed and be kept in a strong room. Thank you. Shri M.D. Karim Ansari, wherever you are, please report immediately to 15 Molai County Hall. I repeat once again, Shri M.D. Karim Ansari, wherever you are, please report to 15 Molai County Hall immediately. Không đồng viên mà bắt chưa sẽ tay phần liên gian sẵn đó. This is an important announcement to counting halls that black envelopes containing VVPAT to be member of the House of the District Assembly and not in token thereof, I granted to him this certificate. May I repeat once again? The black envelopes containing VVPAT slips has to be kept in those boxes which have been provided. Thereafter, the boxes needs to be locked and sealed and be kept in a strong room. This is a general
reminder to all the counting halls. Lolong MLA pat mentau yakum nak kata keseng BJP kaba kadon kaba sensyarang ti hapo Delhi hadu kanu kata kajing kun kajing ya jong kata kajing kun apa deng jong pi pat uni kurtong nak BJP kajing yakun sisim ladon ha kajing yakun kumul kajing yakun kadon baik tandri kasyong katno kajing shani apa ba tengah sungu pai ba bol ai ji shani apa pura ya ba kibon kajing pensoi dari pai ba simlang apa hinan kajing pensoi nomor ba pilih hingi ki meeting robon bang cancel mar ngam ko abangan lo meeting tan mar gajing lut kadan to kano no buat ki meeting teng pai ba lo do menga bali fi cancel public meeting bali ayam kabagadon kami ngaban wan senda bat fi ngapersyang hari sita show election ngapersyang man persenda na pai ba cancel na meeting ro tengah semua pada gajing persenda bar pai ba gajing close gajing senda bar ba kadai ko faktor bangala ban job election tapi kan habe de ki pai ba ande meneh kapor padang sus dang ban yo ki vote namar ngi ba utau be kon persat jumpi lalit ningkong te hadu kanu pat pidon jiksanya ba hau tau pat ba uba piong pi nga shalit hadu kasam round ngadang shalit hadu kasos pa kidon setengah round ngalong fully confident nga shania ba ki polisian ki bangadon jishania ke banga ya cha ya dem barki ngala ya bam barki nga don ki jishania don ki sans ne mentawala dangam shimla job ro ngadon ki jan kat bangalang ai ji sakri yaki daga bormet daga no bentar hai bentar ber ki bri bisngu ya tadai jingi scam begitu ki polisian gitu isno kinam shat klayanga sisa ki klam shat klayanga bat kai ke mo khmilti ngalayo sisa i bagi ki pajba jong mo sanram ki shania kata regional party namar ki kon phia kon ki national party hang tai ki paiba hai ki paiba ka masong si ki don ki shania ha senglum namar nandu muswa ki sengri thor ki sai harthma ba ki senglum to matanga de wi nong ele ban pun im mi senglum mar ba ji ngam sha shi bun sha harthma shi sha ban pun pa ki senglum nangi sekhmat pina ben peteng ye ke kam kumunong mi khmat na kamanta ka Mawson Ram constituency ka Mawson Ram constituency ke dek ke jaka ka blayo nam perthengi pertai bro koi kai ka thong ga jongpi pat na kamanta ka te ke area namar ki bo ni ki ot ba dangdon kam ban penitenat ya ka bat ban pen bha ya ka good kata ka devi ka jingjob jinga kladel paksan ke message borok koi mekhlia ba ka mentality jing pai ba kla priang ki priang ha jinglong mengalam ban du bru bangi shania bad ka ba kongsan kalong ba ka jingjob ka de tangka jingsdang winning is the only thing nomor ba mentang ala job ngalai menadu mata singa lalong bele takade ka duty jinga pat ban pe pai ba ki pai ba kala pendep la duty ka de ka duty jinga ban ai jing sakri ki ila ai khuble ki pajba ya no pat rupi kwa ban ai khuble ngalai khuble ki pai ba rakat ki parti lajong unong ilam jong parti lajong ubala ai ka guidance singa ki ba pius barne ba med ba baro sung bala ai ka guidance singa kumno bon don kata ka fighting spirit ha jingile nomor babale ngarem ha ara jakarta andre ka fighting spirit jonga ngamsim la rem ngarem tang jingile andre ka musim nya ngamsim la sajab kadi kata ka musim go bangadon ban beteng ka jingile jonga hadu kan dayo jingjab blesbon thank you
Ini dah boleh shoot mana? Naik, shoot cakap. Ki, Nisbah. Nisbah nak. Ini tu. Bukan ni. Kita boleh makan. This is Friends to Conduct Elections, Rules 1961, which is Form 22, which is Certificate of Elections. As I, returning officer for 21 of my Parliamentary Assembly constituency, certify that I have on the 2nd day of March 2022 declared Sri Charles Monroe of Boxer Geelong, the Political Party, to have been newly elected by the said constituency in the general elections, to be a member of the House of the People, Legislative Assembly, and have spoken thereof, have granted to him this certificate of elections. Can I come a little bit this side? Thank you. Thank you. TMC apa yang fit? TMC. Tapi ni TMC siapa awak? Siapa awak? Bahi ni. Oi. Cuba ni bang. Cepat benar eh. Nak. Duduk berang. Boleh. Cuba. Betul. No baca. So Mr. Pendrop, today how do you see TMC's performance in Meghalaya, considering this is the first time that TMC has debuted in the state? Well, considering this is the first time, I think it's a very good performance. Although I would want it to be much better, but that's okay. Do you think that the presence of known faces like yourself and Mukul Sangma helped TMC? I would say that the people of the state have believed in us and given us a mandate which may not be up to our expectations, but nevertheless it has been rewarding. As an opposition party, TMC has clearly performed far better than Congress this time. What do you attribute to this? As an opposition party? As a party, this time clearly, so far the parties like the UDP and NPP, they're touting that they're forming the government. So if that happens, then clearly the TMC will end up as the largest opposition party this time in Meghalaya. Or are you looking forward to change the game and form an alliance? Well, we are open to all options. In the last dispensation, we were in the opposition and we had no problems with that. The question is, the work we have been given to do must be done to the best of our ability and with integrity. That's how we should perform, and that's how we should go forward, irrespective of which part of the aisle you are, the treasury or the opposition. Thank you. But are you looking at? Thank you. Are you looking at joining any alliance?
sini बोलते हैं स्कूटर है ट्रैफिक टेबल पर हाथ कर सकते हैं रोड पे वो दोनों वाले में सारी जो स्कूटर बाइक लगती है स्कूटी है नहीं है एक लेफ्ट को Will NPP gonna make alliance with BJP again? For that, see, because we don't have any academy for coalition. But right now, we have to take the coalition. So, I will not tell you which party is competing with us, because we are tonight, we sit down tonight, and then even the Honorable Chief Minister from Assam is rushing to Shillong. So tonight we have a meeting, and then you will be known maybe by the next meeting. Where this meeting will gonna happen? Sorry? Where this meeting will gonna happen? That I will not tell you. Okay? I will tell you only when I take a decision. Because you are not part of the meeting, so please don't ask me. When we saw the Prachar, BJP clearly made so much of allegations of corruptions on NPP. What do you want to say about it? No, like the law in the battlefield, you have to apply all methodology. So they may use this bullet, that bullet. Even ourselves, we have to use that. But now the battle is over. We won, at least we are the supervisors from the NPP side. So ultimately we need to focus ourselves in the formation of the new government led by the NPP. Baru kajing job kajong pi hap kadai kawan hadin kibabon kijing kentho kaba kiong ba NPP hakani kantim ta kan poi tang hapo ka arpo te hapo indai minta ka kala long kompong naki kidau kaba yu ko pada udang ayan sisien le ka NPP ba pinang yo yang talap tak bani ke ba pio akan ke election berlada pi katuk allocation kuma pi de tangki leaders ke keren general ki grassroots kim problem amar ultimately la Punjab election nadai ek party kawai kita kai ke government ke perform hapo ka NPP led government and number two ki individual candidate lalu ki candidate ki batrai sitam ki batrai bha memang tahu kisahnya ni buat ada dalam joki kalau matrai lese kadon ka atin komensi lani kala belum ba kim perform ya ke bakila promise ban garap lani ban rekam dalam tak konstitusi joki thong long ke NPP Malaysia kemat nomor bang iba minta kim tiru kalam hang inumla banam koi ke parti kan thawi ke sarkar koi ke thong ke jupi nomor pilong vice president hapo kan ke parti ka thong joki number 1 ni kalong kani ni kwa ba ya ka tu ka manifesto ka bagi labu kum ke parti ban kerja itu nomor 2 ni saya simlang na ka manifesto joki coalition kai ke bekidon ke jumut kai betul ni incorporate lah ta kenang ba nomor kiu ka manifesto kiu more less kalong sering ko jukum ko jongi te ultimately ni ne ya kata but nangis kem ba hakan ka sarkar ka betamai kan long ke government ka baskem ka banne biang sanstem baru ka bangilak ban pendep ya ki kam ke babun ke badangsa kum ka ILP kum ka language ka khasi garu language nang ta susu ki motor boundary issue kita bahakaman ya ke bagi hapar le
Kumangi kini ke sorkar kepada sorkar MDA ba preston do de decision maker haringkat bu menteri rangba te ke plan jong ke NPP nagbanta kini san snem banwan hato batno pinjelej bane snok ti hato pi don kam badi ban khot lang yakini ki kiseng ki bladon hapo ke MDA ke por ke bladap ya kane ko mo pi namar kamdon ka agreement ke agreement jongi swa bangin le selection ban om ba pengin penne ke MDA laningin le da kawi pat te kalong ye lai pi ka election la ka jong te nrei menta kelak syai kedar ba mdon option lu kubai pat i habia ka coalition government dai nak da ngopi ku manga keren mene ya kata ap swa bangin dia kenduk swa mani ini show meeting nama rusia mluan pai mata un poi mita kamit apo selong tingin dia song swa mangi nakaliang jong party then only ko la syai ngat you will be able to know kai ka bangi plan mangi kulishbon Kabangadon banong golong pek kon mau bah ngimdai ban komunalai sekani pinong khasi ukaru jantia kamtam na kaliang jongi ka khasi jantia ka mandi jong pajba kolong divided habawat ka wat ke BPP ka suan menin lu kiyo ai kasit te kumno pin expect ikata lemna ngi khlan ngi yo kasit ko bun kamu hangta kan ban kejikermen tenlei benta nga omepi ya kan ke jingsno banong ba uyalamu karu ne ukasi jantia hanga ngamnge kata nomor ba ko mo pi ha ka bakhandu ngin ya pek unu ki elected representative kin sa decide yano ban pelong chief minister jong ke jalami ko I repeat, counting staff and assistants of 30 Moroccan AC, table 3, please report to the counting hall of 30 Moroccan AC immediately. Counting staff and assistants. So the results have clearly indicated that a large section of people of the state of Meghalaya have reposed their faith in a larger number to the National People's Party in the state of Meghalaya. Now we just have to reverse this created image, and we have to work hard to ensure that we deliver to the best possible extent good governance, fair governance and clean governance to the people of the state of Meghalaya. Thank you so much. Thank you. Thank you. Counting staff and assistants of 13 Moroccan of table 3, please report to the counting hall of 13 Moroccan immediately. Counting staff and assistants of 15 Maulai of table 6 and 7, please report to the counting hall of 15 Maulai immediately. Thank you. Ayo Jin. Nih, कैमरा खुलने से लाइव चल रहा है आपका जैसा बाकी लोग हम तो बना रहे हैं अभी भी आपने कुछ कराया था वो कहाँ जाएगी harapan untuk Anthony tugas saya ya ini bisa Counting assistant, counting staff and assistants of 30 Moroccan table 3. I repeat once again, counting staff and assistants of 30 Moroccan table 3, please report to the counting hall of 30 Moroccan immediately. Counting staff and assistants of 30 Moroccan of table 3, please report to the counting hall of 30 Moroccan immediately. Thank you. ये दोनों नहीं है पावर रूम भी नहीं है
अरे वो दोनों For 15 Maulai, counting staff and assistants of table 6 and 7, please report to the counting hall of 15 Maulai immediately. एक लाइट हो गया, लाइट भी लेना है, लाइट भी लेना है, और वो कैमरा बैटरी हो गई, लाइट की बैटरी, जिसमें बीच में कैमरा रखा रहता है तो साइड वाले
Tiga bang layak lembah kejing tenju hakabah kejing terwa jeng iwe tiket ni iwe Parti Nasional Parti kabalah peni lesi ngabah kejing suk kadon ne wan job ya collection ring atip ngan sujob tang collection ngan sa te bakti bakjat ngan sa khang bat suntur ngan umla ya ban le ke bat kaba hadin jo collection ka bangi kwa plat khamtam kaba kejing angdut kadina ka banta kalawai pikiran mentan piong abede kapisa te haduk anu kani kapisa ka suthiet ang tia North Shillong constituency hoi kejing terekam tak kapisa ka along ka baro ngete pai ba kata makide ki brio ki parlok ki de ginong kersan ki jongi ka bangi ngong ki pai wanum lipan ni kapisa le ki wan ai sim ong khublei sibun bloi na kerku tang ba ka vote ngin haban rai da kejing sothu ba da kejing kle tengai ba ka result mata ka pen pau kumta ti bangit scam ru ba pi namar bade ki ni ki brio ki bade ki brio ki jongi kini ki thu spang ayo na tu layo na tahu parti hadian lai singi layo asoi parti hadian sitiu layo asoi parti mo sna ka parti bar kham tam kirali ka bangi ki wei ki kham show ka klalong be kham show off mo ki company bagi bon pat ti hang tu pat ngilap bakini ki wan thu ingi balong ta mo kami le ngena be ka singi arterik ka pan ai ka karai makani ka singi arterik la proof baret agani ga election ka ba phiakun kita ki ba ngitep hi baro ba kidai ki ba don eta kapisa andre ki ba ong ba ubaret don katno kapisa people lut ma ngaplup sama hoi katnoi jinglut ka jongpi show pai ba u pi ong pi yo ta ka jingi le katno jinglut pa ya pa jinglut kadon kata nganum la hi ban buri ndai tamba ka bakila mon rak tien nong wei ba kata ka unnecessary expenditure kam don mo ndai ha ki jinglut jingsep ka ba ya organize ki organizer ki balik nam ta ki meeting ini kita mo ban ya yang banya di sha banya bamja ita idon ka yang kasam ka ba kerung gemi ndai ki ki extra expenditure manong ya ban thit brio banya penbit brio ya nyimdon pila job na kani ka party khnam menta phiwan shaka Voice of People's Party hato ka de ba phi job hi kum ubrio barit edelbert lani ka de nakaseng ka ba phiang ha kani ka si kanti ka ba menta ngangit scam kawai gade ka nongrim ka ba ngadon bar ka ba mangilang ru ngidon bade upai ba hi ba penjob nganum sim credit ida kumai bar ka ba kong sandu di blai na bo nong thau ubala play na kala kanti ubla pasiau ya ki nong kerja makan di ngala ban proof mar ka de ga election ka basan ada kentup lang bar ka MDC ka ba ndai ya kren la i tieng la i atatien ndai nda nyau yo pat ka vote ngai ba ngio ka result ka ba phiakun na khnam ho ngitep bo to khnam ukhamla bantho shaka ka jaka ka bodi bantho ten rementa phiakun phi job pat na pra adu kanu pat phin pe kita ki jinge lani kita ki ba de banrat dingkhong ni po ka jela ka jongi lingbau pra hakipor ki ba ngala job na ka parti juga khnam ngala persang iban bat ka jingkular ko mangla khlei khmari pai ba manang idon marwei nang idon phongut nang idon haruling na opposition ngile jong kamram tinggal persang tinggal try ngi hiru kidon kiso ke bangayo ban khait taba kata nganum sim ke kredit nganum sim ke jing ka burom selade hendrei ka bakong sandu kalong ba itai ba ngilala an pendep di tangi barit gidang bon ba ban ha pendep manis khman timata ngadon bat ka seng ka po jalam juba arden ya kumalong mata hadu mata saungut tiga nang yai ka wei ka konstituensi ru ngi kermen ru ba kata kanwan cha thong jing job bakumalong mata ru saungut tingi scam ladang idon mangi kumbangia syajid mata sangut ngidon ru pat ka nongrem ngidon ru kamon ngangai scam ba ki nginyo ya ban khechuchu itu so hakipor lem jumba kinik sansnam ka jingli ba khado baret namar ngi ba kata ka voter stand out ka banyon khtin nongwei ka duna bang ni po North Shillong constituency kumno pat phin pech kita ka nakadaw ayu ba phin yet kay ga pelong iki brio banum mi khmat banwan thep iki vote ka jongki da kumno pat phinlet cheki menta hadin ba pila job ba phin petsngo thu iki ba phidon kam mi ka jingkersan tang na ki banlong no sanpho percent iki ba wan thep iki vote inde don kam pat na baro ai kale ngatrai gani ka sansnem ka ba upai ba ubla ai ka banta ubla long ka banta ban penjob inga ngana ban trihok ngana ban trei stom bat ngan haban lehok ru yaki development kumbang ala persang ini kesan senam kam dale siliang sekiwei par kijab benriu lani sakajab benriu lejong telangi keren ki isu ngala persang tade bokong sandu matang anu muat kita ki beriu ki ba klam ni thabi ka vote namar kan di election ka balai
jong ka emali tela rangi khain ki prado prasna mujungi ba de kiwe pa ki jaban riu kadai haki bakin wat bakin thu ke ga daw ko ba ki khamle ban thap ka vot tela da kimwan ru ngangi scam hi ndang la ya tungkhu ka jing dongkam ngarwan hab mas kli ki plit tabut na em te hang ta bok la ya par kata ka bangin hab ban ti pat ke ga daw ko khamle thap ka vot namar ka vot ka hok tela da isi second ka hok pi khamle ban pandap ke par ka hok ngin khimi len ti par adin mo dangila ngamut hani ka san sinem bujing syakri kan ki latip kibru kin dong kam ya polisian kin dong kam ya meli dong kam government tike ka hok pala da kim pendap la pat ka hok la jong kumlesh bon bar Shri Richard Lindor, AVM Korea. Mawai Counting Hall immediately. I repeat, Shri Richard Lindor, AVM Korea, to kindly report to 15 Mawai EC Counting Hall immediately. Thank you. Shri McDonald Karmujai, AVM Korea, please report to 15 Mawai EC Counting Hall immediately. I repeat, Shri McDonald Karmujai, AVM Korea, please report to 15 Mawai EC Counting Hall immediately. समझता नहीं है ये और है दोस्त है दोनों खाली हम लोग को बदनाम कर ले करा दे और दोबारा मेडिसिन का कुछ नहीं ये देखो मेडिसिन दिया है वो भी दो सब इसका क्या जी एक जूता सिर्फ इसका हो जाओगे बोला ओए कैमरा कैसा इधर से बोलता है मैं हेलो लेकिन इतना स्पीड किया ना पिच
Ya. Nimpat yo. Hai kok. Thank you. Mo. Okay. Baden hadu katno kata kesur jong upai ba. Okay. Keba pi layo. Hakani ka jingekun ka jong pi lingba kani ko Voice of People's Party. Hendengi ko apat kay kata kesur ka jong upai ba nakamenta jong pi. Hak ba pila seng ye kani ka seng nakamenta jong ki. Pi kumba ngila panpau na do kasing ban kong baga daw ba plongi bangin seng ye kani ka party kadi mangi snotho baga don ka jing thrang ka jing angnot jong upai ba. Baga non ka jing kala. Te nakatara wa trai pi ke ek baja po ka South Shillong ngingi wan baar ka pani ba kadon hapo nong thamai ka vote poll ka ji ka bit ka cross ka sahajar but kapor ka bangi yo ban campaign ka long tang candidate ka ba bon ki jaka ka ba kim itho audio candidate ujung tan rei kata ka jing krishan ka jong ki pa ba ya ka party ka long shisha ka ba I mean same ni tingi smuthu bangi don kam kapor khambon kindian khnang bangi la ban poi kata ka thong ka bangi ni kwa tan rei kum ba ka long mata hi ngi sngo ban ai ngu yu blei kege baro ka jing shane ka bangi shane blei kam shimla long ka balenai yele job bat menta kum ba ka long ka ngampa dio jing tip tan rei kamlim kadang don pering jing khon te lara artayu tam ni penkre election bat ngila ni feel khat prangut ki candidate bangila ban job kum ba south san bat ka jingle akiwi ki jaka kalong ka itna atra kita hi ka kranshai ba kadon ka jing thrang ju pai ba ya kata ka jingkla sansnem balayat bat hadien kata kami ka VPP sisnem chwa jong ka election man chong no hadu kanno pat pilala ban pensotu pai ba ho pilayo sausit hadu kanno trai PE ba upai ba ula sothu ya ta ka jinge ka bo ya kendo bat ka e pat ka benta ka jong ka Voice of People's Party menta din pilayo ya ka jing job pat ban penso pat bat la day ban solving the problems ho ni sothu ba pinhap e ban ya tha sarkar bat no handai da kanno kalat ka linti pat phi kumba kalong hi ka thong ka jingi klom ban ra ai ka sincha ka kharar ka khoi kaliang ga jingi hi kadai tang ga jing paso tho pai ba but ka Voice of the People Party kum ba kalong manta ka kalawan ra ya ka dur ka dar ha ka san perthai ha ka rukom jong ka revolution ka political revolution ka ba ki pai ba ekstrang mani shimanta ka hadu ba ki babon ki constituency kimla ban identify ke kita ki nongkrshan jong ka Voice of the People Party ma kani ka mi no pai ba phi ha ba ka mi hi no pai ba te ngin ha ban beteng ha kani ka linti ya ka jingi kiba bona kini por bladap ki lakan tho itu ba arden bola shuim tang ka ban ri masi ban hakiwi pat ki benta namar ba kini ki bayakon bat phi ki kita ki spa da kumno thai pila job ya ki pai ba jong nong kram constituency pat ban penso thu shai ki boba arden uyang ka nong rem phi ngam don e banong ha ka jingere ten re kumbanga jong hi bala ki pai ba akleng kari ki start ka nongkrem constituency kari jing kanom long komne ka ba pani bo pai ba nongkrem ulong unong jiet uba start tam kumba kalong menta ha ka jala ka jing te dei kani ka jing long ka jong nongkrem constituency ka ba ngilala ban ra lem sikiwi wi constituency dei na kata daw ngi sa job ini ki constituency na kata ka nongrim ka rukom long ka jukom sothu ka jing start ki pai ba jong nongkrem constituency masin banai ka kubor ba ka VPP kala job bat kala ban ya thau sarkar lang bat kini kiwe pat kiseng rulo andre dakano ka rukam pat pinlech ki la de ba kin wan chapiru ba pin habide pat bakimat rekam ge jongpi dakumno pat pin bo ahmad jong ngil adap ban bo lupa yi ki kendon kum ka party ngilap adap ban prenkre ka undertaking ba kinu ki ba kwa ban tre lang bat ngi la ni ge jing krishan na ka ge jing kin hapan priang yi kini ki mat kibangila bo ba kanum dei bandon ka jing shajem ya ka bamsap zero tolerance on corruption nang ta ban pensenge i ki jing pensrawa kai ka pisa pai ba lembat kiwi kimat kibangin bo bat kiba kum ka party ngila pen kre telara kanu gono ka group mo ka ba kwa ban form ka government ka don kam ka support ka jingi nginu me kren ya ka wei pat ka je kren ring ini kren be halo kini kimat kiba ngila da pan rai kum ka party ringi pena ka social media ki pajba ki babon kila pensngo ba ka VPP kamde bani trilang bat ka NPP atau ka ka ba pidon ban kata kalong ka kata hi kalong ka jing perkhat ka jingi bangin ma bani trilang ba ka NPP kata kalong shai
there's no question for us to work with NPP. Kidau. Kidau te gini kijing kikam bamsap kijing jelai juga bamsap. Kijing kena bamsap bat kijing hiar juga jelai ka misgovernance kibun kidau. Melaban ong tangkawi kidau kibun ba kidau. Ini sekhmat pelapan paru bat hordang fenomena trailang bak BJP trai ki kidau. Pinga trai pis ngutu hi ba ong bangi metre lang ba ka NPP namar ba ka daw hi kalong ba ka don kata ka jingbam hun hakibabun kiliang tena kata daw nginum la ban yetre lang lem la ngilala asha ban kli shwa ban tokit yegini ki kam bamsap ban pinshisha yegi kam bamsap jogani ka sarkar kulada. Thank you. itu na জানো কিন্তু ৰাতি চাগে 9-10 মিটিং হ'ব अच्छा कुछ ऐसे सेलिब्रेशन वगैरह मिल गए एनपीपी ऑफिस में जाने तो इसका तो मुझे पता नहीं जो हम लोगों को तो जो लेना था उन्होंने यही ले लिया ये डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे तो मेरे को बीजेपी ऑफिस और एनपीपी ऑफिस अगर कुछ खुलता है तो इट्स फाइन शायद वहीं पे थोड़ा सा पूछताछ करके पता चले कि मीटिंग कहाँ हो रहा है बाकी इफ आई गेट एनी इन्फो आई लेट यू नो ठीक है थैंक यू अदर तो कहते हैं हमारे तो आज ठीक है मिल जाए यार दिखाओ पर Election to Meghalaya District Assembly. I, returning officer for the 22 non-prem as the Assembly Constituency in the state of Meghalaya, hereby certify that I have on the 2nd day of March 2023 declared Sri Adan Miller by Sri Ahmed of Blackcore Shillong, sponsored by the Voice of the People Party, to have been duly elected by the said constituency. I have granted to him this certificate of election. ये क्या फ्री घूम रहा है वायरलेस और ये उधर पे और वहाँ पे स्टूडियो है इधर
certified that I have on the 2nd day of March 2023 declared Sri Tanmol Shalai of Kansas Trace, Shillong, sponsored by Bharatiya Janata Party, to have been duly elected by the said constituency in the Legislative Assembly, and that in token thereof I have granted to him this certificate of election. Dok bang. Thank you so much. Certificate of elections. I, returning officer for the 14th Assembly Constituency, State of Meghalaya, hereby certify
that I have on the second day of March 2023 declared Shri Alexander Laluhet of Workfish Shillong, sponsored by BJP Party, to have been duly elected by the said constituency to be a member of the Legislative Assembly, and that in token thereof I have come to him the certificate of election. This is a certificate of election. I, returning officer for Irina Mokino, ST Assembly Constituency, the state of Meghalaya, hereby certify that I have, on the second day of March 2023, declared Sri Adero Lingo or Hansing Smith by People Democratic Front, who have been duly elected by the state constituency to be a member of the House of the People, Legislative Assembly, that in token thereof I have granted to him this certificate of election. Thank you. Wan, lelang, Wan. Store, let's Wan. Abang. Oi, babu yak. Yak Bak Bantay dor ni kong ye to ya
ni ai kuble ye pi ka jing job ka jong pi ka ni ka sien ka bar ko pi ko ni ka ni election ta kumno pat ha ka ni ka jing kun ka jong pi ha to ningkong namar hadian bala mi no kita ki MLA ki jong pi na po ka party PDF ha to pi donem ka jing du men siem ha ka to ko por bahap shwa pin ai rang ye ka ni ka election ka pamenta am nakaliang jonga amdon kanu hak tu por ban ong ban perkhat ani ban du men siam dai tang kawai kalong ba super khat ngong ba ngidang job na kani ka party ti ladang ye I no kumne baro am tip kai ka banja tang ba wai bang ngidang job na kani ka party ngong su dai ban penek pensa bat ki babon balang ru ki party worker ki ong ba ngidai ban penek naman ngiyang halor ki babon ki nongrem na ka benta bangin train na benta ki pajba tengah ngo ba kata ka jingmi no jong ki parlok pat nganong kom nomla ban khang phla sutu ne ka kam pajba ka kam ban yale election ti manu kila ban le kat ka ba ki sutu ban sim ka rai te dei na ta daw ngapat atu por ngaperkhat ngi song bat ki nong yalam ngi ong ba ngi le kom no lada dang ya biang temut ngi ya shakmat lada biang ting hapan perkhat da koi kelenti henrai kai ka ba ya don lang su komen bang ya perkhat lang em ngi ya bet shakmat bat kita ki ba lalong ba kim kwa su bandon pa party ngim la ban bat tang bang ong ni trei be kam khnang ba nginang yo biang ke jing job te ka jing ai ne ha ka nong rem ka jong nakaliang ka jonga ba given yo biang ke jing job bat ngi skam ba kum gini ki kam we dei na benta ka sinchar kadar ka bening kong ka dei ngasngu ka dei ka nong rem dadang yim skam ngi nong rem ban mle chi pa ba kan than te ka dei ka ba ngasngu ban ong ba ngada sukumen bang yo jing job si sen na kani ka party ka ba lami khnang na ka benta ka sanhima sima ko dei halor ki dawba dawsan ki ba kum ka jaj ben riung ya kendo tengah sukumen bang yo jing job ban ai khublei kham tam ka ba kerpang ye ki pajba jong ka constituency ki ba ibet yang ya ki kam ki bang latre but ya ka family ka jonga bidon lang ringkat ya ka yeng ka sam ka jonga but kumju yu belai try kan rat ilok jonga bidon na sendak jonga kinong yalam ki bidon na sendak jonga na so ban pha but ai khublei lang ki baro ngini try shitam na ka benta winang le shibun ki kam na ka benta ka constituency but na ka benta ka state hibro koi hakapor election ni layos ngoi ki babon ha bang ilej ban lum kubor uba paidang ni ba bantidor usha kan tho ki babon balang ndai ka jubab ka bau pajba menta wai ka long khongpong to hatu kani pipini ba ki pajba hi kimnge ya kita gi jingken tho yu te ka e pat ka benta ka ba philale nang menta ka te constituency pi ngadu bang job ngalaong ba from the day one nganong pi ngaong ba ngan kum mangala kular khamat pajba ngala khlei bangan wanra ika development bangan wanra ika jingkella mut kata ka dei ka bang sedang nadu dewan sedang bantrai bat ngasngap ya ka jing bat ka jingut jing ki pajba habaki wan manu ki ba kershan ki bam kershan ya keren ya ka kam ya ka bala hoi ka bam la da ka basai bat ka ba kita ki jing kenok ki jing tho pat kilong ba kam politics kadan tamadon bat ki bisim personal ru tamangam su ing ong bangalale ba nganyo da ba bat ublain kerku amang adon da ka donot ka basngur ban syakri pajba ngamdon da kumwai pat bangan kan tho kala lani bangan perkhat da kumni da kum tai henri ngaile ba election da kalenti ka badai na ka benta ki kam ki bangila tre bat ki bangila pentelun hapo ka constituency lingba ka jingedai kam chimet lani bedai bat ki kam ki bangiwan ra shibun ki development pilai trai pilawan chapo constituency ka surok mansua kalong kumno bat menta kalong kumno ki babon ki infrastructure ki bangalawan ra setai bat kini ki peni ba ki pajba ki don ka junction ya bat ka jing bat kimnget ya kita ki jing kenno kimnget ya kita ki jing kentho ndiki bo ba pai du brio ba kumno dei kata ka daw ba ki ai kini ki jubab menta yong mentan ba ikure mi jong pi don hasenda jong pi o ilai kon ye ke election MDC ila sharam ta tu ka pen kandidat benri da kumno pat ya pi hak bai dei pat ya kani ke election ka ba menta ya ka beladap ka election MDC ngi sutu bangiru ngi lakham kensting kendian bat ngi dang sudap ka MLA election ngi dang mut ba dalong kumnum nur kan khamsuk bat haka juga por ngasngau ba ka iki baro ka di jepenya jong beli trai kan rat henry ngi khlam hadin balarem ka election ngi mdon ka jingdu jingkerman ngi trai ka kam bot poj ba uai ya ka mut ya ka di ka jubab ka balong menta ka ti na ka benta ka ban sawan ngi sepek ngi numpat la ban komen sai menta henry ka ka ba ngi dei ban le ba ki poj ba ki angnot ka tang hap ban trai na ka benta jong ki makum ko ni kisang rilu ma por pialap ya ka election pipen sngo ita ka sur shu poj ba habidi jindon kam yi kisang trai ri te menta mangi ka number kambyang habide kini kisang riulom
de tongi kirmen de makandon ka jinge tre lang hapteng jung phi kiseng rulom yi ka seng bathumai menta ka Voice of People's Party panthaw ka sarkar klem ka NPP ka bade ka ka seng ka ba phiru philabu hi shakmat jung ba phinomi tre lang la da de ban la da phio ka jing job em ko long ni ka ni ka de ka wei ngau fi ka politics ka de number of game tang ba ngau fi ka ba ngi sngo ka long ba ngi kwa ban ya teli ngi kwa ban ya don jingat stu jung lang hapreng para seng rulum pi namar ba ngala jukran ngai ka ni ka bentah ke pol pemensuang atrai ong kam mentoi bangin teli tang pol election dangi kwa ban teli haban perkhat lupa du sedang bakumno bangin yo ban sensyari te kani kadang de ke por ke babiang nadu mentah ban sedang ya perkhat ke gelenti ke bahatam bangan komen se ini kam dai tambang ong fin chibit nalai syong ngatrai baro ki regional party ki ladon ka jing ya penbaik justu jumut ka jing ya keren ting saya perkhat ke badon kam ban le na mentah bahatam bangin yo i ya kata sensyar kada ka bakhoj subah lap syong hoj ne ma tu pin lej ne mat ke NPP em ngam pat not ban rai du mentah teng pala ban rai kulis gor ba dak Biar nih, biar.